Akisni barim hakapertai badap da kacing internet jong kame khalaya. Hakaba kiloo kitab ya kilum pat kitem kirwai ya kisur tunrai besngau thiang. Laong ba kacing ie kadon kabor ban pen yasno ya kacing ya dei baper. Kalong kumta ha kacing ya thu khana jong Arjun pat kalina. Kibadang samla Henry kibaladon ha kacing ya tali kabakrau. Kapang jongki kalong kapapen kenmau yangi bahak pertai bakui jongki lum kasi omdon upud usam bala bankang yak jing it basisha kumta dunya snap batshashkor yakani kaching yathu khana kabadei bankanthum omtang yaki samla Henry ru yaki long ying long sem batkishnong baro u Arjun ukhun ba e baklan bat ukhun marwei kikmi kikpa nakhat arshnong kabadon hapo ka is khasihir ulong ukhun jong kamaryang kasni jong u kalej da kaba uyarap yala kikmi kikpa jong u banrep banriang kiso kipai patru pansumar yala kichingri jingdum kadba kapor mit pat kapendap da kisur jingroi beslur jong kaching im shnong Hakawai pat kabenta hakash nongba nongstoin kadon kalina kasamla balayar kabadon mensim jengmun bad ba kikmat jongka kilam kmat kum ka bakhu jongka shnong jongka kasnothu shapang kapuli puthi bad kapurkhat ya kapurthai kabashabar jong kilenti bakatibha hanongstoin bad kaching angnu jongka kashon bha hamanla kaching trei jongka Menta tun yapej kumno kini ki arngut u Arjun bat kalina ki yakandu. Kalenti ching i jong kini ki arngut kaba omdon manu ru ban poi perkhan. Bakumno kini ki arngut kin yakandu bat tei yakalong ying kapasuk bakmen bat kapaskem. Ti menta snopha ban snap bat shashkor pha yakani kakhana ching i jong Arjun bat kalina. Kacing ya kendu baningkong jong Arjun bat kalina kadai hakapor pa Arjun bat kiparlok ki jong u kimi nalashnong panlit kai shanan pulong namar kacing penanam bat kacing itna jongka u Arjun kumbau dayu samla nanong kendong bat ubam judak hampoi shashilong ula ang lengo bat penshat laki kmat shani shatai haba uya jasrok namar kacing khamnya briu bat kacing pun ki kali Enda kila poi hanan pulok ki parlok u Arjun kila yasai laki jong ki pun pat kila yishindur shanish tai u Arjun pan namar pakapun jong u kam da biang ban shindur ula shong shua pat ula stay ya digital camera ka jong u kaba la ai song pha da ukni jong u hakapor bo pas ya ka class 10 Enda ula dep penbit penbiang ya ka camera ka jong u Ulastang panshindur yaki parlok ki jongu yaki han ki pachingi ha yaki sim ki badem kai halording khamshi phang u Arjun ula shong biang haki plang pan pet kai yaki takidur ki ba ula de panshan kadba ki parlok ki jongu pat kila lek khampaji na u hakata kapor kadba udang pet yaki takidur adon beperta na din jongu excuse me Henry Arjun da perle jengmut namar ba don ki priu ki ba uithu lai tang ki parlok ki jang uhi khamshi phang usngau badon bawan shajan badu kendit trend ban yo i ya ka jing thaba ba mi na ka wei ka thei samla ka ba yeng hajan jang u ba wat ngau ngala khot ya phi tang ba phim ngau la ong kata ka samla Arjun pan usu ang lengo bat pejnya naduk chat hadu kli ya kata kasamla namar kajing phalang kisni do bat kadur khmat ke bai phu samkhi jong kata kasamla markum tahi ulayeng bang na pasyong haringkat kajing kende kamsim ulaong pidan kam yangan kong hooi la jubab kata kasamla long bapin pensindulam yanga namar kamdan ki parlok U Arjun jar usngam namar bastet urendang balat tit stet balat uklong snam khamshi phang ulah ko ngu la ka kli kata kasamla kala ay ya ka phone hau Arjun pa un pensindur Henry
Arjun ulaong tung na pensyon tak kani ke kamera jangaru. Hadin bakiladep pan yashindur kilas tang pat pen itu iwei ya iwei pan. Padai nadu kata kapor pau Arjun ulatip ya kata kasamla pakadai Kalina. Pat Kalina ru kalatip ya Arjun. Kumta kacing ya keren hapdeng jongki kalanang cerong pat kilah keren pun ki ai. Arjun ulapan daun number phone. Na Kalina pan kamsuk pan sen ya kita kidur jongka. Pan mar kumtahi ki parlok jong Arjun kilawan pat kila yalik no. Si tayo kisngi kilaleng hadin kacing ya kendu bat Kalina. Arjun dadon kacing perkhat syapang Kalina. Utarai bakala syukut hi tang kumtu. Manuhi ban poi medur bakacing ya kendu tang daki minit kan patsa ya kacing modu priu. Haba ngipai pat Kalina nadu kasni pakai ya kendu ya Arjun. Kala syok cing ye ya u. Karukom keren kacang u daki kedin ki badan akor kacing lui ki papau hakadur kmat jong u. Lapen long ya Kalina bahkan perkatsa ya u.